Ka Joint Action Committee hapdeng ka War Jaintia Student Union Central Body but ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People War Jaintia Circle minta kesngi arphuai tarik unailor arja arpusaw kila syong ya ka jingyalang meeting ha amlaram halor ka issue ka bajai ki parathan ha integrated check post dauki. Ha kani ke jingalang kini ki arseng kila shim ya karai bandawa weng no ya manager ka ICP hapo ka khatsan sngi kata nadu ka sngi ningkong jong ka arpulai tarik September arja arpusaw bat kan kut hadu ka nyau tarik Oktober arja arpusaw. Hadian ke jingathir bat yata ini abha lalap ba kini ki bajia ha ICP dauki kilong tang nakadaw manager kate ka ICP. Ha kaba kiti ki arseng kila pinrem jur kumnu uni unongwei uwan ban pindan kam bakla ya kabor jong u ban le ben ki parathan ka JAC kala perkhat bha lada ambe no ya uni ubriu kala ban shim kabu ya kathan war jaintia bat kan tran kat nang mi kisngi bat ki briu banabar kin yo alat ban yu kum bayu tudong biri kaseng ka kintu ya ka sarkar barweng mardor ya uni ubriu ban laj na kanu ka jing e hakisngi ki bandangwan Arway terik menai September arja pusau ni nakal yang ki arseng ka WGSU bat ka FKGP warjan ki circle nila pelong ya kajak naga benta ban budin ya ka kam kumbang nila kren menhakina ki por bal adep kat praterik menai September arja pusau hakapor bangilek hamte hadauki te kumta sasisin Iwan ban keren lang kilat patai kubor bangi kum ki arseng nginam airat ya kine ki beriu ki ba layurot ya ka hok long beriu man beriu jong ki traisnong trajaka hangne hapo than warjen kes jongi to kum ta ngina kal yang kaseng FKGP warjen kes circle kumu presiden nga pa kane ka korwo ka basay siya ka sarkar na ka benta ban wengno ya uneu Manager jong ka ICP hang tei hadauki namar ngitip syai bakane kadai kakam bakta mat jong ya karibat kajat bendriu jong kathanwar jengkia hibrok kawe tekum tani nakal yang kaseng FKGP harangkat ka WGSU ngila simnya karai rangbat nakabenta ban aipor khasan singi nakabenta ban Wengno yaw ne briu hang ne hapo than warjan tia kumba jongka sen warjan tia student union kane kade ka kubwar bangi pasat lengba patai kubwar ke ha kane kapwar ka alpuwe terik rengkat bat kasen FKGGP ni la ya som perkhat ya kane ka benta kumba pile yaw i ha ke YouTube channel ha ka khat terik ni la wan ban lit jurip yang itu gilong kami kibasya pendit ha oleh manager jam ke ICP te naduk kata kesni ngila keren sebagai petai kubur bangi nagalyang jong ke aseng in simnya karai bania perkhat hakine kisisni asni te hakane ka arpuai trik ngila som perkhat bat ka sen FKGGP kumna nginyale ya kane ka benta lengba oleh manager jong kane ka ICP te ngia thir jingmot ngia thir bha bat karai ka bami na kane ka jingya song perkhat kam jongi kum ki asen kasur jong u babun kami ba ngi nagalyang jong ki asen ngimsha su ya ne ubriu ba un jaidon ha katuka ha office jong ICP ban ngelarai ban bupar khatsan sni nagalyong jong ka sarkar ngibu ka jinggerpat bakan singobha ban wen mardor yon yung briu hapwa ka khatsan sni te lada ka sarkar kam simkia ya kane ka benta tengi nagalyong jong ki asen ngin simpat da ka wepat ka sinjam hadin kata ka khatsan sni kumnang le ya kane ka benta te tangene ki